Balei sha Shanghai. Ka jingkhublei ka leit sha ki subscribers bad baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video sha kane ka channel Shanghai. Katkum ka jingïathuh ki reports na West Asia lane Middle East, ha kawei ka operation kaba hynnin ka sngi ki shipai jong ka Amerika ki la sei da ki missile thymmai kiba ka Amerika kam pat ju pyndonkam haei haei ruh. Lyngba kitei ki missile thymmai ka Amerika ka la sei soh shisha ïa katei ka operation. Ki khubor ki ong da kitei ki missile thymmai ka Amerika ka la pyndonkam mynta ha ka operation pyrshah ïa ka Iran. Ki drone thymmai ruh ka Amerika ka la sei bad pyndonkam ha katei ka operation khnang ba ka Iran kan slang ban ïakhun bad ka Amerika. Na ka liang jong ka Israel ruh, naduh ba sdang ka jingïakhun bad ka Iran haduh mynta ka la pyndonkam haduh 5000 tylli ki bom ban bom ïa ka Iran ha katei ka jingïakhun jong ka Iran pyrshah ïa ka Amerika Israel. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki updates. Stay tuned, guys.